ïoh don ban weng ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi u khun Khasi ba i la ïakhun mynta na ka Independence Day. Te dei na kata ka daw ba i sa ïeng Independence Day namar ban ïoh da kawei kawei ka seng dkhar namar ïoh lehse ïoh don ban weng ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi u khun Khasi ba i la ïakhun mynta na ka Independence Day. Te dei na kata ka daw ba i sa ïeng Independence Day namar ban ïoh da kawei kawei ka seng dkhar namar ïoh lehse ïoh don kano re kano ban weng ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi u khun Khasi ba i la ïakhun mynta na ka Independence Day. Te dei na kata ka daw ba i sa ïeng Independence Day namar ban ïoh da kawei kawei ka seng dkhar namar ïoh lehse ïoh don kano re kano.